British Bakhuid tong induai na benda ki inga senjong lisiona kar clear padan hapadeng ke jimbam sautu baka bor jisu na terikam hakane ki Bar lai spa lai pusa. Ami ya lung ya kwena utrai manai la kamu la kade maduan you play try can radu long Bakhuid basumar yangi you may try can radu nong bu nong tau Bakhuid basumar yangi kohimen ko para katbangi la rung hagane ka yom lend tonginang aiti ke jingang nu jongi baro banginang bu ke jing tumu shime jongi bagane ka por kan long ka por ka bakar kutam na ka benda jongi bendu pai shau trai benyamat ke jingit ke jongu kam kerpang gitu wairu na ka benda ki bapang ki bashitam baro na ka benda baro ke jing tumu jongi kam dame na ka benda ka bible convention hagane ka si sai jain baga bor jisu kanang tray kam hagane ka yam len habara ki pri ki wanchimenda ha kerteng oppa barukon badu men sim Bakhuid Amen ka jinga e jango trai jangi jisu Christ bat ka jingi jango ble lem bat ka jinga sulak jango men sim Bakhuid kindon rengkat bat pi baro God but hero ko himen ko para tungin sangesh por ban pendimai ya ka jingya de jongi badu Chris ha ka ba ino ya ka jing talat baro tonginang puson ka we hadin ka we pat ka jing talat ka ba na ka ba ngidon kamban kala yagi kam sniu ka ba ki bangi bun sin ngi ngop ngi aiti haw jisu ba wini rap yangi ban lait luit na kine baro ban yo bor alor ki jing talat bangin kentait ya ka jing tenju ban le pop man ka pat klip mat lese hadu minta ha ka jingim jongi ngidang ngop shi ngop haki jimmelin basiniu bat ki pop henreu jisu kot weringi lempa ka ne ka ayam ban yale ka tuma persha ikini ki pop baro sangesh por menaiti haw jisu iki jing talot pawni yarap yangi Kotrai jisu ngilong gibat talot yarap yangi daka jing shash tam jome banjob halor ki pop jongi nga plang how play dan bor baro bade happy ko himen ko para wangalele pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kham daki jing le klet daka jing le palat jonga daka jing le palat jonga daka jing le palat bakrao e jonga Namar kata ngakar padi ka Maria Bakhuid kabayay sa katezoti yaki angel bat kiri kuid badiapi ko himen ko para banduay na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bara unis ne yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen Try can rat go play is yangi Try can rat go play is yangi Cristo ma go Cristo ra go nong penim jongi penim yangi Try can rat go play is yangi Try can rat go
ngidwai nagabinda ka Bible Convention but nagabinda ki ba pangi ba shitambara nagabinda ki jing dumo jungi shime bangin lang ki ba seizo hakane ka ayam len ngidwai ro nagabinda ki inga senjong Matilda Karbani but barakat weighing ut ki kon but kam dame nagabinda Cecilia Karbani barake ga Sngi kaminda ga Sngi to lam lendi ya ki kam jangi da ka jim prasad min siam jame ngi karpat ko trai but to senran ya ki da ka jingya yarab jame kramba ki kam jangi bara kin stang bara bor name but dame hiru en penda pura ya ke belastang da utrai jangi Jesus Christ kon jame uba im bad sen sha renkat bad me ha ke jingelong khawe jang min sim Bakhuid Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na ka kitab Deuteronomy. Moses ulakren haki padba uong. Hakmi ngalabu akhma jong phi menta kasngi kajing imbat kajing pha kajing ya bat kajing lanot. Lada phi ko ngoi ki kum utrai ublay jong phi ki bangla aya phi menta kasngi. Da ka ba i ja utrai ublay jong phi da ko ba ya hakilin ti jong u ba da ka barake ki hukum jong u ya ki an jong u ba de ki riti jong u te phin im bat phin nang roi bat utrai ublay jong phi un kur khu kur do ya phi hakata kari ka ba phirung banda khol ya ka henre la da ka nu jong phi ka pai ken riang bat phim tres ngap henre phi sha pan shoi ban mane ki we pat ki blay bat ban shakri ki ngapan pana phi menta ka sngi ba phin sa yabdu yabdam phin om imslem hakata kari ka ba phi salet shashiliang ka Jordan ban rung bat ban long trai nga khode ka beneng badya ka khndo bakin sakhi persha ya phi menta ka sngi bangala pan a phakma jong phi ka ching im bat ka ching yap ka ching kur khu bat ka ching tim te kumta to chi de ka ching im ba ma phi bat ki khun ki siu jong phi kin dop im da ka ba i jau trai ublay jong phi da ka ba ko ngu ya ka tin jong u ba da ka ba sno kha kha u na ba ka ta ka mut ka ching im ya phi bat ka ching jalan ki sngi khnang ba phindu biyo ban shong ha ka ta ka ri ka ba utrai ula smai ban aya ki patan men jong phi ha u Abraham ha u Isaac bat ha u Jacob ka tin jong trai Isango yao le. Sam kebanin kong nambar nyau spa Ndriu spa nyau pulai. Ndriu spa nyau pulai. Suku bril umbai jutrai Palei kamon jongu Suku bril ubom yaj bat ki bom ma
Ya roh you try, u Christ Jesus, yang joy pas ngap ga gospel jong. Kadonur ke Bakhuid to tau hanga go Palei, patu ai piang hanga ya ke jing kemen ke jing ya rap jong me. Ya roh you try, u Christ Jesus, yang joy pas ngap ga gospel jong. Utrai undon rengkat Berdpei, kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hameko try. U Jesu ula ong halake senran, u kono briu, u deben shashi tom shibun, badun shakentai hake temen kisan, bad kilindo remba, bad ki start ein, badun sha penyap, bad hagas ni balai, en sapin mi pat yavu. Badula ong hake barra, lada uno ukwa ban budianga, to unlen yalade badun ba yala ka dempana man kasngi bad bud yanga. Namar jaruba kwa ban penim yala ka mensiam unduno yaka. Henry jaruba duno yala ka mensiam nagabenda jonga unri penim yaka. Kan min doy ayu ya ubruyu lada uyo ya ka parte barokaway badu du e ne jot no yalade. Ka gospel jong utrai Kajing ya roh ya meko Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ kaba ngilarung ha keneka ayom lend ha kaba puson jiliu ha lorka jingi jongo bele yangi kaba pau hangi lembau Christ u Jesus u wanra ha kama jongi ha ka yakarukam ba u penim yangi but ha ka gospel menda ka asking yos ngo u Jesu u kren hangi padu kurnu buriu u deben shashito ka partay baro ka we kalayo ya ka dur ka dar but ka jing lai luid lemba kane ka jing shashito but haba u Jesu kren ha kane ka dur ki apostol ki sinran jong u Jesu kim shim kwa ban pidiang pura ya kane ka jingong u Jesu ba kurnu buriu deben shashito badu deben shaya badu deben mipat haka sngi ka balai bun ki bru kim laban sautu kaneka pang habau Jesu la hikai habau Jesu la kren namar hadu kata ka por ombodon mano ba shashitom ba shaya bala mipat ne gibeya kane kalonga benda kaba ki bru ki shem jinge ban smutu ba shempang banang Jesu udang ai jimur temai eki beriu. Lada ngis ngap bah ka gospel Jesu ong. Baro ki beriu ki wad bun ki eki naka neka parte. Naka benda ke jimmen doi shime. Badu Jesu ong. But ki beriu ki laban impahu pahai haka neka parte. But ki beriu ki nyoru ya kaba ki wad. Henry Jesu ong. Kam min doi ben impahu pahai haka neka parte. Klam da don ka boru bele hapo jongi kalam da don ka mon jongu bele ha ka jingim jongi hab ban penshai kane ka pang u Jesu bu hakama jongi halo shapang ka dim pana u Jesu ong ngi haban len yala de but ngi haban ba yala ka dim pana but boot yawu man kasngi ba ya ka dim pana man kasngi kaba mut arpo sau kanda bad man ka por ngi deben ba ya ka dim pana ngimde bandon ka por ngi duai ban lai lui na ka dim pana hendra ngi de bandon ka
jing kwa ban duai bangin yo bor ban ba ya ka dim pana minda habangi puson halor ka dim pana kam dami ha ka ne ka portland ngidon kam ban sautu ni tip ya ka dur jang ka dim pana uway uding uba yang kenjang ba ka uway pat uding ubu kumga jimpin kiang minda ngi ki buriu ha ka jingim jongi ngilong ki babat ya uding bapin kiang kabamud ngi long ki buriu bakwa ban im ha kane ka perte ha ka ba yomad na dong shadong ka jing snga ba jang ka perte lemon ba da wad ya ke baro ka ba pin kemen yangi pat ngi duai ru barabor banginum don kano ka jing tut ha kane ka perte ka ba mangi im Baro mangingi duai bakanum don jimbang kanum don jing shitam kanum don kano ke jing dok ne kino ki daw jang ke jing sausi ke jing jinja but ngi baro ngi kloi ban ra ia utau ding ba pengiang ha ke jingim jongi bad bun apren jongi ngi sait ong ngadon bun jait kidim pana ban kit habangi pang, habangi shutam, habangi snow jinjar, habaki bayid batoin jangi, kim id bha yangi, kim sauto bha yangi, habangi don ge jingtod hapadengi marjan marpa jangi, ngi shait ong, ngi don born jait ki dim bana ban ba ha ge jingim jangi, kawai ke liang kalong ka baderu, henre ngi don kam ban puson jilliu. But born sin, ngi duwai nagabinta ke baro babha suda ha ge jingim jangi. Ni duai bangin dup laban im hage jingkemen barabor. Henry jisu part uturwa ayu haba ula ong len yala de but ba ya ka dem bana but the boot ya jisu hong ni kibaken ya ke baro jangane ka parte ni don kam ban wanra ya ka mon jango bale ha kini ki jinglong kaba ni don menda lese ha ka jingsnga ba jangi ni don kam ro yawu ding uba yang kenjang uta uding uba yang kenjang persya ia kene geding penkiang jongi kawanra dim pana kabapura kai ka jimur jong ne ka jong uni uding uba yang kenjang uni uding uba yang kenjang kalong ka mon jong ublai ha ka jingkwa jongi haka jingim shime jongi haka jingkwa jongi ban pensngobha yalade kawan uta we patu ding ubayang kenjang da ka ba pengen mau yangi de lamba uni uding uba yang kenjang ngistang ban yakendu ya ubale ban ngile ya kamon kabamud uni uding ding uba yang kenjang ulong persya ya ka jingkwa jonga do jongi jingkwa ba pensngobha yangi haba uni uding udon upenken mau yangi ni haben wat ning kong ya ka sain dur ka jongo balai ngi don kam ban wat ning kong ya ka mon jongo balai ngi don kam ban pendap janai ya ka sain dur jongo balai ka ba pau hangi lemba ka gospel lemba ka jingim jongo jisu bon apdeng jongi ngi it palad ya ka ding pen kiang barabor henry ngi ting ban pediang ya uding bak kenjang bayang kenjang balong kada kasing jongo balai de na kata kadau wan haba ngi rung haka ayom land ngi buna preng jongi ngis ngau komen lada ngila ban le minimum lada ngila ban pindap ya ke baritam hakane ka ayom land namar bale ngi ting ban ino ya ke baro bas pensnobha yangi man ga kelepma kala banlong ka bayade bat ka bam gadi kala banlong ka bayade bat ka jingdowai jangi kala banlong ka bayade bat ka por ka bange pallod kabala banlong ka bayade bat ka jingade jangi bat ki parabruyu ngimju wanra kano ka jimpen kala ha ka jingem jangi wan ha ka por landru ngi im kumba ngi shait im barabor kalend kalong tang haka kots sada ne haka jinglenium henry palat ya kane
kam jujia haka jingim jongi na kata kadau jisu la keliangi kamindoi ayu ya uburu ban yolut na dong shadong jangane ka parte henre du ye ne jot ya kamensiam jisu wong ban risumar but ban tingkai ya kamensiam ngidon kam barabor ya uta uding kenjang balong ka daka shinjong oblay haka jingim de lemba ka jing pidyang yauni uding ba kenjang ngilaban pinpura ya ka dim pana haka jingim jongi buna padeng jongi ngi yai ngi yang ngi tre ngi kata ngi duwai ngi le na dong shadong kalam uni uding kenjang ngi rabarabor ya ka ding pen kiang haka jingim Henry Jisu part uwan terwahangi. Ngi haban long ki kun ki bapura tat hadu bangi kloi ban pediang ya uble ha ke jingim jongi habangi pediang ya uble ha ke jingim jongi ngi don kamban pen kalabun ki binta jong ke jingim jongi ngi don kamban tau tu mai ya ke jimur jim barkha jongi kakum ke jimur jong oble hangda ngi stang ban id ya Jisu Hangdang instang ban pendimai kamen siam jongi, hangdang instang ban sauto kajingim jonga kalastang ban yo ya kajingmod ya kajingi jongo blai. Ko himmen ko para ha kanega Portland treshitam ban pinwandur ya kajingim jongi da kabasautu shai kadar ya kajingkon ya kajingdawa jonga beneng da kabatarwa ya kajing shashitam. Tong ilam ki bakaloi ban yai lemba ka jing dawa jonga balang bat ka jingi kai jonga balang da ka ba sha jingit da ka ba kiar na ke baro ka ba sunio da ka ba perlot kambun por na ka benda ka jing duwai na ka benda ka jingi snake jongi brio bat ban is ne ekiwe yarap ekibrio kershan ekibrio bat pen de mai ka jingim jongi Jisu ba e karko kardo yangi Bangindup ya load ya ka jimut jongane ka lend. Bangindup la ban kalalang ki brio ki ba ishir hem ya me. Bat kum juri ki para brio. Da ka ba wanra ka jimpen di mai min siem. Ha ka rukam bangi im hadu minda ha ka jingim jongi. En ya ro ya utrai Jisu Christ. Tangin playa ka jingit ka jongi ngangit. Au lei Berdpei baro non tang panem ka kindo madau Jisu Kristus kun mamawe jungu utrai jungi ya wada puna mansim Bakhuid ya wada kana ka Maria ka Suti ya wada shale ben popon Dios Pilatus la sana pna ya bala tebiu la hiasha ki baya la Sngi ka Palei la mitpar ki baya la tujne jomo lei baro Nam tanwa parmishar ki bayim bergaya Ngangi hamin sim Bakhuid Aga balang katulik Bakhuid Aga jingi salak ki Bakhuid Aga jimam ki pop Aga jimi pat kado Aga jingim bam jikut Amen Lai spa nyepusak Lai spa nyepusak Kapliang lem baru puya ladon kawan terwan kajingim jong akan lo kajong meme ujongan kup si jawa kapuri try lembat me Jangan sah Bekawan ngapat kau Yas nolang agajingnya Anginim nama jomi baru Sisngi malakasni Dai shumangi baim Dei mame baim hangi
ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jumpi kallong ka papidiang khon hau blay upa badan bhor barro to try putting a chicknya ikiti jumpi na buta ka chingro uramo ka teng jung ka chumuto yangi ka balang ku jungu waro kwai ko try ngi karpar to peit isune ya ki jing terwa ki bangi van bu halor ka duwan bakentang ba da ka ba ki penyo hangi ya ka jingma kin ai buram ya ka kerteng jame da u kris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengkat bat piro token tiu ya la ki donut yintiu ki shall try tongin ya ingu ya utrai u blay jangim ka som hau bat katei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko kinrat ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam chik lemba utrai jangi u Jesus Christ namar mallus nem mes nosene ban ailat yagi ringe jame ban ap keme lindi dake jinkamen yagi sakramen paska dake donut bala pin kuid kanamba ha kaba pindep daka mons ngoba yaki kam riu bale but ki kam le isne but daka balenium yagi sakramen dake bala pin ka biang yaki yan yalam yaki shaka jimpura janga jinga e kumki kun jamehi banamar kata Rengat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bo jeng bening ngirwai ya ka jing ruwai ya ro ya me bat ngi pen bana kalam sange Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep by. Bring back Berdpei, take down. Dakaburam jong me. Rwayo sana shajrong. Rwayo sana klemkur. Rwayo Bakhuid ka bakentang tam tongin duai bau men sim bakhuid man hiar halo jangi bangin dup la ban pediang eka sain dur jang balai ka mon jang balai ha ka jingim jangi bakan dup long shisha ka dim phana ha ka ba penim yangi da ka jingit ka jangu jisu da ka jing sha shitam jangu kris ai ba ka jing man hiar jang men sim bakhuid kanam pen sautu yangi kanam pen rit yangi kanam pen kongu yangi bandup yai badu trai man ka kelep ma kam dame hageneka ayam land dashisha melong ubakhuid kotrai katamei jong ka jinkuid barro namar katangi kerpadiame to pen kuid pen kentang yakini ki jingtarwa jangi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo janki bakin kerlalong yangi kamet bagasna jangotrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yahu badala ka mons ngobha ulapidiang ya ka jingsha shitam ulashim ya uppu badak baingu yame ulakdiya yahu badula ai halage sentran u ong tu shim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi
Hakaju ke rukamendala le bam ula shem ya ka kuri. Bada ka baingo biang yame. Ula ayaka halage senran u ong. Tu shimba tu di na kane pi barro. Namar kane kalong ka kuri jangas nam janga. Janga jutang batimai bad bam jikud. Ya ka bayan pen mi naga binda jambi. Ba naga binda ki babun. Naga binda ka jingmap iki pop. Tale ya kane ban kan mau iangam. Kusnam bakardor jango Christ pen koid yangi. Pen koid yaki men siam hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapangi bashitam. Yada yangi nau bamen yaki kalam. Ka jing maya jongka jinget. Kata sin bagi bang yune uku bagi dina kane kakuri ipen braga jing yap jong me kotrai tada Namar kata ngi ke pen menta ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngu ai dem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme bat ben shakri yame. Da ka bas ngi verit ngi kar pad yame. Bangi ki ba yo binda hakamet bat ka snamu kris. Ngilong ki ba la penyat li kawai da umen siyam Bakhuid. Token mau ko traya ka Balang jame kabala priang hasatla ka Berdpei. But the penjana yaka haga jingir rengat bado Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvenu bishop jangi but baru ki lingdo but ki rinium. Token mau lemro yaki himmen ke para shinrang but kinte kibala yoti ada ka bakurman yaka jimmi pad but ya baru kibala klad no haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kuma jamme to isne yangi baru yangi karpad yame Barengat bat kamaria teis ati Bakhuid ka kami jango Palei. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid but bangaru ki rikuid ki bela pinsnabaya me pateng la pateng. Nilangi babit. Ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangini ra but pindon buram yame da ukur jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kanlang hamayu blay upa badan bor haka jingelang kaway jingamen siyem Bakhuid baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tongin dubai nagabinda gi jingdumu ba per ka jangi i dubai ro nagabinda la deshimet bangin dub laban pendepura kaneka ayam land da ka ba penrit ya lade da ka ba ya lemba ka jing kam lemba ka lendi ka ba ubleh upeni hangi duhai ron ka benda ka bible convention ha ka ne ka singi sai jain babara ki bri ki wan kin ya mahad ya ka jingi du ka jungo Chris kopa jungi Ba haning kalong ka Bakhuid ka steng chume kanwan ka ima chume kalong ka mon chume hangdaw ba haning to ai ngi minta ka jimbam jungi ka bahala ka singi batama pengi kan jungi kumbangi rungi map ke Chris new yangi padua telam pengi shaga jimpen shoy and right applied ngi na ka basiniyo top light yangi ngi karpad ko trai na ke jing sini baro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sni jangi kramba da ka jing arab ka jing isne jamme ngi light bara phona ka pop but ngi yo jing da na ke jing jin jar baro kabangi dang up kemelin dia ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ Namar ka chume kalong ka ima ka chume ka bor ka karom chulam la chulam Potrai Jesu Christ mayu bala ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi hendra ya ka jinge janga Balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai haka ka jing suk but ka jinget le khawai kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabo renka but pi Rengka dap da ka jinge do Christ tongin yai markelia
bakit nakipop ka Berdpei tu siêu Sngi ko kun lang bro jong ublay me bakit nakipop ka Berdpei tu siêu Sngi Hakami ukon lambro jong Palei. Hakami bakit naga pop jong Berdpei. So kita ke bala coach aga jing kawai jong ukon lambrot. Bakhuid. Wan shong wan
kanekayam. Nagabindaga jingir spoon jame. Lembaga jing shashitam jame. Lembaga jing yap jame. Lembaga jimmi patka jame. Mela ai kangi. Iya kamet padas nam jame. Ko Jesu bayi kambangila yo pidiang yame haga communion Bakhuid communion min siyam. Ngikar paad yame. Bamen shimdi pura ka jing dalot babon jangi. Pinshaya ka jimur jimbar kha jangi. Bangindup laman sautu yake binta ka bangidon kamben Berdpei dan Randi. Lembaga jing yam ka jingar ko jame. Karko katrai yake bapang ki bashitam barro. Dadon ki himmen ke para jangi ke bapang. Abon ke binta janga met ka paad jangi. Jesu mena Berdpei no ka met ka paad jangi. Daga jing isne jame hakene ka kerlemma. Yaiti hame ko Jesu yaki kon jangi baro ki badan kapadem babon ki jing yale. Bakindup lang ki balai doi. Karko yaki ko Jesu slay yaki ko Jesu. Ai boring yaki ko Jesu mangindup laban yai kat pat me. Hakene ka yam jangaleng. Ben pindon buram yame hakas apka bong jangi barro ka bamena bet siap hapo jangi ai boring i Jesu hallelujah Jesu ni ya ro yame ni mane yame ni shanya me Jesu Jesu tang me marwe melonga tolong janga jinga e naga binda jangi kalam me ko Jesu ni don jingim Jesu kamindo ayu yengi ben yo lut na dong shadong jangi ne ka perte kalam me ko Jesu ai boring yemenda pen slay yemenda pen gandang yemenda hallelujah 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 Jesu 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 Jesus, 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 hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 I boring Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, dying ego, Jesus, and guiding ego, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko himmen ko para. Hagenega yum lend. Nidu ay kam kerpang. Bangin dup dap da ka jimpen jempura na ka jimpen shitam shipor. Bangin yo lut ya ka jinga e kabaka balang ka terwahangi. How news nem jubilee. Koppa uba happening. To ai bagajingai kapamelai kani how kun jame Jesus Christ uhimen jangi barbakat leading jangajingi spoon kan klang hagidonu jangi dau men siem Bakhuid kan kapsiep biang hangi yang jing krumen akarku nagabinda gajingwan jangahima jame to ai bagajinga e jame kan pin kanad lur yangi shaginong lur lingka bam jushang thai ban pet yegi sinai janga gospel to ai bakito kisambai kin pin kaladu na shapo yaga jai dendriu padia ka parthe mariang ba kawai ha ka jing kmilin di batikana yaga baning batimai bat ka parthe batimai haba enda yaki boju bamen labing no kaburom jame kan ting shine junam to ai ba ka jinga e jang jubilee kan kersiu biang hangi kipel krim jang jingermen yaga jingang nud yaki tia jingan show baning ai bagataga ju ka jinga e kan pensap yang e ka jing komen ba jing suk jang nang sius pa jangi satala ka parte me ko play jangi bala kar ku junam kan long ka buron pa ka jinga ro junam amen ko pa jangi ba happening kan long ka Bakhuid ka teng jame kan wan ka hima jame kan long ka mon jame ha kim do ba happening to ai ni menta ka jimbam jangi ka bahala ka si Patama ini rin kang jangi, kumbang irung imap ika bales niu yangi, patwadelam yangi siya ka jimpen shoy, and rate applied ingi na kapasidi me, kublay kumaria, kabadam taga jingaye, utried and bet lagar kuya panam de kinte, palagar kuya sopo jumpa Jesus, kumaria bakui kumi jungo glay, wine kabinda jungi ginopop. Mindam de kapor ka chingya chingi amen kaburam how pa de kun badmen sim Bakhuid kumba kalalang ka mini ko juminta barapo jino amen to nginia dubai habang ilayo pediang yaga jingkar ko jame na ka jingai khaba na beni ngi karpadrit yame khoblei badan bor baro ba kanehi kan long barabor yangi kadau janga jingma ba janga jimpenim da u Chris utrai jangim amen ngu yaka kli jampi ban pediang yaka jingkar ku na utrai
utrai undon rengka bepim, Rengka Bapiro, koblei badan bor baro, meu bala peni haki pahit jame, yakilendi shaga jingim bam jekut lempah jengki, ngi karpad, to yalam yangi shame, ubalang ka jing shai, kabam lipshu, da ukris utrai jengim, blei badan bor baro en karku yapi upa, baro kun, baro mensuim Bakhuid, Amen. Yalesuk ban pen banak aku bar babhajeng utrai daga jingim ka jompi. Isango Yao Blei. Naman Ndreu Pusan. Ndreu Pusan. Ding Pnayai Ne, Ding Pnadona, Ding Ding Baro Payeng Marwe, Basing Ilbi Om Don Kumpa, Ding So Ding Im Don Tang Kawe. Goding batian go prek Sngau tiang jingkit ki bayu ble Torwai mensim katma itrim Rai jampin bna jing jobakra Kentiu waitla musim Banjo benril na jing long rau Kuno utrai sius papertei Wantelas nam tu sakin mau Kaburam haupa berkuna mensim Bakhuid Balang menunggu cinta berkot nam la jinam amen. Enyero yutra Jesus Christ Junam la junam. Amen.